U briew ba shisha bad u briew uba U Blei u kwah u dei une, u bym shah shiliang. U bym shah shiliang. Kynmaw ba ki khun ki jong U Blei, ha ka pyrthei mynsiem ha kaba phi duwai U Blei un kdew ïa phi. Ha ka sngi kaba phin leit thep vote duwai shuwa ban mih na ïing duwai. Kdew. U Blei un kdew ïa u briew u bym shah shiliang. U bym shah party. Hynrei u dei u briew uba peit ïa ka jingbha baroh lang. Ka Baibl ka ong kumne, phin da peit ka nuksa kaba khraw na ka ktien ka jong U Blei. Syiem ba nyngkong lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 23 haduh kaba 27 ha ki jingshisha, to ngan pule tang khyndiat. Ynda kumta u syiem u la ong, kawei ka ong, une uba im u khun jong nga bad uba ïap u khun jong pha. Bad katai kawei ka ong, em, hynrei uba ïap u khun jong pha bad uba im u khun jong nga. Te u syiem u la ong, am ka talwar ha nga. Bad ki la wallam ha khmat u syiem. U syiem u la ong te, to phiah ar liang ïa une u khun im, bad ai shiteng ha kawei bad shiteng ha kawei pat. Sa pule ma phi kine kiba sah. Ngan shu pyni na kane ka jaka. Jied ïa u briew uba don ïa kane ka dohnud ka jingstad kaba ar, u bym shah shiliang. U Solomon u don ïa ka jingstad kaba ar, u bym shah shiliang. Kine ki briew ki ïaknieh ïa une u khun. Kane kawei ka ong une u khun im u dei u jong nga, kane khun ïap ka dei ka jong kane. Kane ka ong u khun im jong nga, u khun ïap ka dei jong kane. Namar ka leit jia ka dei ka miet, ki ïa kha khun baroh arngut. Bad ki ïa shong ïa sah lang ha kajuh ka ïing. Kata kawei ka longkmie ka kum thiah, ïoh se ka kum bhen ïa une u khun lane kum bakla kumno kumno, u ïap noh u khun jong ka. Bad ka ïohi u khun jong ka dang, jong katai kawei ka dang im. Oh, ka shim nangne. Ka leit buh noh hangtai ïa une u khun ïap jong ka, ka la ïap, bad ka shim noh utai u khun im jong ka, ka wan kdup. Oh, baroh shi miet. Haduh da shai khie la shai ka dei ka kmie ka mut ban ai buiñ ïa uta u khun. Oh, u la da ïap, u la da khlad uta u khun. Bad ka peit bha ka ong, ym dei u khun jong nga, pleng katai ka la leh buit tuh. Bad ki la ïa tan ïa uta u khun ba dang im, ïa u khun ïap kim ïa peit shuh. Ha ka jingshisha ka dei kane kaba dei shisha hok uta u khun ïap. Katai ka ong une u khun jong nga, mar ka kmie ka ithuh beit ïa u khun jong ka. Ki la ïa knieh hangta haduh na poi ha ka jaka jingbishar. Bad u syiem mynta u bishar. La bishar, kane ka la kam, khun jong nga u dei ba im, ba ïap dei jong katai. Kane ka ong khun jong nga ba im, ba ïap dei jong katai. Te leh kumno, don tang uwei te. Hynrei une u briew ba stad bad u bym shah shiliang, u khlem peit ïa ka dur, ni imat kane ngan ai noh ïa kane kaba kham i riewspah. Kane kaba kham duk te lei lei ai noh ïa kane kaba kham riewspah. Solomon um long kumta. U peit ïa kane kaba kham duk, ong, isynei ïa kata ruh. Peit ïa kane ruh, isynei, baroh isynei, isynei. Bad u leh kumno, ong, ngan leh kumno? Phi bi ong jong nga ba im, ne ruh jong nga ba im. Te leh kumno, tang uwei u khun? Namar kumta, ai ha nga ka talwar. Pynthiah ha kane ka miej bishar. Phiah ar liang, ai shiliang ha katai, shiliang hangtai. Ta dei u briew bym shah shiliang. Mar shiliang. Te hynrei ka leit jia, ka leit long ba kane kaba dei hok ka kmie ka ong, em Kynrad, wat nym phiah, wat nym pynïap. Kane ka kmie kaba ong, ha ka jaka ba men pynïap ïa u, ai noh sha ka ïa u khun jong nga. Ai baroh im u khun. Bad kane ka kong kaba dang dei ka liang ka ong, em phi, phiah me, ngin ïaduh baroh arngut. Te une u briew ba stad bad u bym shah shiliang u tip, ong, pleng, une u khun um dei jong pha, u dei jong kane. Khun jong U Blei, ngi donkam ïa ki nongsynshar kiba stad, ki bym shah shiliang, kiba kwah beit ban pynbha. Bad mynta une u khun u khlem phiah shuh, u ai noh sha kane ka kmie kaba dei hok bad kane kaba shu lamler. O ki khun jong U Blei, ngi donkam ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba stad, kiba don ïa kane ka jingstad kaba shisha kaba na U Blei. Phi i teng teng ngi shah pyrti, ngi shah liang. Ïa u bym dei hok ban ïoh u ïoh. Namar balei? Ba shah pyrti, shah liang te. Ïa uno ba nga i mon ba ngan shah liang, ngan shah hangta. U Blei jong ngi um kwah ba ngin shah liang, ngin bishar hok. U Blei u donkam ïa ki briew kiba bishar hok. Ko ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban pyni ïa phi kane ka ktien jong U Trai kane ka sngi. La ka long ha ka synshar khadar, ha ka ïoh ka kot, ha kano kano ka jingdon jingem, bishar hok, bym shah shiliang, bym peit tang ïa uno, peit lang ïa baroh. Ngi kwah ïa ki briew kiba don ïa kane ka jingstad, kiba don ïa kane ka mynsiem ka jingbym shah shiliang. Lada u dei uba riewspah ne uba duk, uba hap ha kata kaba pynrem, u dei hi ban rem. Ym dei une uba riewspah, uba koit, uba khiah. Bad une uba duk mynta, tang namar ba une u biang, ngi pynksan ïa une ba ngi pynrem noh ïa une uba duk uba tlot. Kam dei kata, kata ka dei ka pop ha khmat jong U Blei. Ïa ki khun jong U Blei, ngi dei ban tip ïa kane ka jingshisha. Ka ktien ka jong U Blei. Ym dei ba ngi shu ïa bud rumar rutit, ym dei kaba ngi shu ïa shongshit shane shatai, ngi dei ban ïohi ïa kane ka jingshisha na ka ktien jong U Blei. Uta u briew uba don ïa kane ka dohnud jong ka jingbym shah shiliang, uta U Blei un da pynïeng ha kane ka state, kane ka jylla ka jong ngi. Uta u briew un da pynïeng bad un synshar, khnang ba kan ym don kano kano ka jingshah shiliang, ka jingshah party, ka jingshah ñiewbeiñ ñiewpoh ïano ïano. Baroh ngi dei ki khun jong ka state, jong ka jylla. Ngi dei hok ban long trai, ngi dei hok ba ngin long laitluid. Dei na kane ka daw ngin ym dei ban shu shah pynbieit. Ko ki khun jong U Blei, nga ïohi la bun bah kiba la ïalap election sa tang ban thep vote noh. Ring jaka ngan ïalap ïa phi kane ka shisha na ka ktien ka jong U Blei. Ba phi dei ban ïohi kane ka shisha na ka ktien ka jong U Blei. Jied ïa ki briew ki bym shah shiliang, ki bym shah party, kiba don ka dohnud Blei, kiba isynei lang ïa kiwei ruh. Isynei lang ïa kane ka longïing, isynei lang ïa kane kawei ka ïing. Ym dei ba nga isynei tang ïa katai, tang ïa uto uba nga mon, em. U Blei u mon ïa baroh ba ngin ïoh lait im, ba ngin long kiba la kyrkhu, ngin long kiba la koit, kiba la khiah. U Blei um mon ba kawei ka mynsiem kan jot, kan pait, kan pra, no. U kwah ba baroh kin ïoh lait im bad kin ïoh khiah, bad kin ïoh tip ïa ka jingshisha. U kwah ba ngin long kiba la kyrkhu baroh. Um kwah ba katai kawei ka ïing ka duk, kane kawei ka ïing riewspah. Blei jong ngi u phah ïa u Khun ba ngin long kiba riewspah baroh. Ta ka daw, ko ki khun jong U Blei, ka Baibl ka hikai ngi kumta, to ngin leh kumta. Lada phi dei ki Khristan kiba sheptieng ïa U Blei, to leh ïa kane ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Phin ïohi kan wan ka jingkylla kaba khraw ha kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba nga ong ïa phi naduh mynne, lada ka ri ka jong ngi ka don ha u lain bym dei, lada U Blei uba sei na kane ka jaka kaba ngi duwai, u briew uba shisha uba don ïa kane ka dohnud ka bym shah liang shah party, un leit long kum uwei u symboh uba leit hap hangtai ha Delhi. Bad u leit long jingkyrkhu. Ngan ong ïa phi, ba la tang iwei ruh un long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka ri baroh kawei. U Jisu u ong kumne, uwei u symbai uba hap ha ka khyndew un sa mih soh, un sa mih soh beit te. Ngi don ka jingngeit kaba khraw.